ka Israel menta kala pendon kam ya kitiar ya dasuin ki bakhan tebit jongka kabala kerteng barak megan kadai ka kentin Hebrew kaba mut lightning shield haka parang na kabenta ban khanglat ya ki drone jongka Iran habdeng ka jingile ka banang jor kani ka jing start ka bathamai kala job haka jingile ka baning kong kaba pen ya ka jingla jongka haka ban detect bat panhap khendeu ya ki jingma bawan na suin Karkum kilat pathai kubor ki sipai duriau jong ke Israel kilala bha ban pentroi kam ya ki kor ya da suin ki bala tebit bha kum ka barak megan ban khanglat ya ki pratali ki ling suin klembru ki unmanned aerial vehicles UAV ki bala penher na Iran kajing pentroi kam ya ka te ka kor ka dei ka sien ban kong jong ka system ha ka jing ile ka ba pen ka jing la jong ka ban lap bat pendu jai ya ki jing ma ki bawan na suin Katkum ka jing ong kriu shampang ka barak megan lani ka lightning shield system ka dei ka system ya dana suin ka batabit bha ka balashna khnang banya khun persha ya ki jingma ki babun jai ki ba kham jangai kanthop ya ki drone ki cruise missiles ki namding ki ba he bha bar ki namding ki bala ban siat narang kau shadureu lashna katpang ya ka na ka banta ki thma dureu bat ka yatrei lang rakat bat ka Iron Dome defense system ka ba ya dana kau Yakar kom trekam ke barak megan lapanya solang yaki radar ki batbit kir kom ai hukum bat ki kor pen bethai batbit ki bana jrong banlap bat khanglat yaki jingma ki bawan kajing don bun teli ki sertap ka ailat yaka ban pendu yaki jingma hadu shis pa san pho kilometer ka jingjngai ka ba pelong yaka kum ka tiar ka baklain bor haka jaka bu tiar yada jong ka Israel ka bor yada kabala bu haka jahat penher namding ka INS SAR-6 kapanya solang ya ki radar ki bala tebit bha bat ki tiar pen bethai namding ki bajrong bat ki jaj jing pen bethai namding ki babun jaj kentup ya ka MRAD medium range air defense lani ka jing ya dana suin ka balong pedeng ka batrei kambha persya ya ki jingma ki bahajan bat ki balong pedeng hadu lai pusan kilometer Kaba ka LRAD long range air defense kajing ya da suin pedeng kaba jengai kabala ban khanglat ya kijingma ki balong pedeng bar hadu ki bajengai hadu nyo pho kilometer kabalai ka lane extended range kane kala ban trekam hadu shispa san pho kilometer haka khat san trek juleu ka jahat namding flotilla jong ki sipai duriau jong ke Israel kabatroi kam hapo ka flotilla 3 kalabat ya ki pratali ki UAV ki lingseunya pom baklembreu ki balapan her na Iran lantat bagi te ki drone ki thmu ya ki jakaru pajba ha Israel kabapan ya ka jingma ka badang yai peteng kabami na ka jingtroi kam jong ki drone ki ba jangai jong ke Iran katanat sipai duriau kala ya troi lang bha bar ka kunhun sipai sun jong ka Israel kabala ailat ya ka jing budin ya ki jingma ki bala banjia ha kanu ko por bat ban khanglat ya ki langba ki layar baper ka jing job ban khanglat ya ki drone jong ka Iran kawan hapdeng ka jing jur jong ka jing ya kan hapdeng ka Israel bat ka Iran ki jing hiar thma ling sun jong ka Israel ki lapen khi ya ka thain pedeng jong ka Teran kabala pelong ya ki pajba ban penken ria bat pensange no ya ki jing penbana TV jong ka sarkar jela ka Israel kala kamba kala thmu tang ya ki jing te nuclear bat ki jaka bu tiar spa jong Iran tha ka ba kala yo da ka bor bapura ban kharwet na suin ya ka Teran palat lai lak lai pho hajar ngut ki nong sang snong labatha ban phetkran bat ki bom ki lap thei ha ka station TV jong ka sarkar Iran ha ki betap deng jong ka jaka ai jing penbana jong ka TV station ha ka ba ki nong trei ki laman sao Kaman shwa Presiden jongka Amerika Donald Trump ulakot ya ka Teran ban kenre amardor daka ba maham ba ka Iran kamla bandon ya kitiar ya le nuklear kum ka jing keput ya ka Israel ka Iran kala siat palat lais pa anyo photeli kinamding bada ki spa atali ki drone haka ba arfu saungut ki bru ki layam bat sans pangut ki laman saw ha Israel laung ki kubor nakar public wall